Ka umdi basnyam bat penjasliang. Nohprah Premium Meghalaya. Kubli pibaro yang sebai pi shiki Khubor hakimat kiman. Ka Presiden Nohprah Murmu haga sengit hodi yang kalasam ya ka kusnam Pradhan Menteri Rashtriya Bal Puraskar shiki arphok ki khna na ki khatpra Tarik Jylla bat ki Union Territory kum ka jing ithu ya ka jing job bakar pang chongki bat ki jing no senyang ha ki benta ba pher kunthum ya ka thok katar ka drodul ka culture ka jing elek kai ba ka jing pemit mai Menterang ba ka Jylla Assam Himanta Biswa Sarma haka sengit hodi yang lai thu ba menteri katnat kampo yeng jong ka sarkar pedeng Amit Shah sapli pat ba haka arpo khandai Tarik Nohprah 8% ya ka Jyoti Vishnu Pregrariha ka auditorium ka ba hetam hakat han chate lab mingi ka bala banyam hadu san hajar mun Kaseng Shiv Sena Udhav Bala Sahib Thakre haka sngipalai kalakan tho ya ka BJP but yang menterang ba ka Jylla Devendra Fadnavis da ka baong ba ka rukom le chongki ya ka Hindu twa but ka jingpen pau ya ka jing idri kidai tang ki jing le Assam ka jing ya breu ha ka jing kemding ka wei ka boss ha Chitra Durga Karnataka kala kiu shaka nyangwon hadin bau nongnya jong ka boss ula khla no na ka jing mensau ha ka pon mistep jong ka sngit hodi Kumbahan riungut ki breu kila yap bat arp wengut ki wei par kila mensau jur hadin ka jing kemding jong ka wei ka boss kabala itu khu bat ka wei ka trok ha Chitra Durga district jong ka Jylla Karnataka ha ka sngipalai Menterang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ha ka sengit hodieng ula penbenai ya ka por mansam ya ki shithi thungkam shiki kertong bala jit hapo ka Assam direct recruitment examination ka banlong sa uwei pat umau jam bakongsan ha ka jingpen rungkam jong ka sarkar Jylla kini Kylleng Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei Undersecretary jong ka Tanat Yadari Cambodia Ubadeiru unong aktin jong ka Tanat Yadari Lieutenant General Mali Sucheta ula yathu haka sengit hodieng ba ki lingsun yapom Thai F-16 klapen hab hadu South Potli ki bom haka wekishnong kaput haka Jylla Bante Mashi Benta kalami sakawai perkejing na ka benta ka Pakistan namar ba ka Tarik Taliban Pakistan kala rai ban penyar ye ka kunhun pentriem ka ban longkum ka kunhun sipai kani ka jing penyar jong ka kunhun king atyar ya ka jing trikam kala pendiau hadu kata-kata ya ka Pakistan namar ka jing sha thombor kin sanang kiu house nam uban sawan Katnat Kambari jong ka Nigeria haka sngipalai kala pentikna baki borsen sha jong ka Nigeria da ka jinga trelang ban ai jinga da bat ki parlong na bari kunthop ya ka America kila pelong ya ka jing hyar thma de ki lingsun ya ki temri tengen jong ki le no haka banta ba shatei lam mingi jong ka Afrika Will samla puli na India uba arpos nam karta la sha set yam hajan ka University of Toronto Scarborough bat hadin kani ki pulen kari Canada kila pelong ya ka jing thwet bating ya ki barangti bat kila kerpat yu ya ki pat ba bakin ai ya ka jing tip shiki pulen ada ki don jing tip ai halo ka ki chingja President Donald Trump ulo ong bakari Amerika kala hyar thma persha ya ki ketemri tengen jong ka ISIS hakat han shatei lam mi jong ka Nigeria da ka bakadau bakani ka jing hyar thma ka longkum ka jubab ya ka jing thambor jong ka ni ka sengle no persha ya ki pat ba baluyu We unong Israel la syakem halo ka jing suba ba udei unong sentiat jong ka Iran la ong ukurwo jong ki pulit kari Israel ha ka singit hodiem Ya uniu bala syakem na tip kerteng kum uvadim kupranov uba sapos nam kerta Begitu Kylleng Khubor hakimat kimat mentasngi kublai